Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. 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 Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi pyndonburom ïa me ko Jisu. Ngi pyndonburom ïa me ko Jisu. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa U Trai. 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 Hale, hale, haleluia. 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 Ngi ïaroh ïa me ko Pa. Ngi ïaroh ïa me ko Pa. Ngi ïaroh ïa me Jisu. Ngi ïaroh ïa me Jisu. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem. Hale, hale, haleluia. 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 Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa. Ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa. Alleluia. Ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa. Alleluia. Ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa. Ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa. Ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa. Alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Trai Jisu, ngi ïaroh ïa me Trai Jisu. Alleluia. Ngi ïaroh ïa me Trai Jisu. Alleluia. Ngi ïaroh ïa me Trai Jisu, ngi ïaroh ïa me Trai Jisu, ngi ïaroh ïa me Trai Jisu. Alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid. Alleluia. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid. Alleluia. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid. Alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Trinity. Ngi ïaroh ïa me Trinity. Alleluia. Ngi ïaroh ïa me Trinity. Alleluia. Ngi ïaroh ïa me Trinity. Ngi ïaroh ïa me Trinity. Ngi ïaroh ïa me Trinity. Alleluia. Alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Trai. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Hale, hale, haleluya. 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 Ngi ïaroh ïa me Jisu. Ngi ïaroh ïa me Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Pa. Ngi ïaroh ïa me ko Pa. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem. Hale, hale, haleluya. Hale, hale, haleluya. Hale, hale, haleluya. Hale, hale, haleluya. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi ainguh ïa me ko Jisu. Ngi ainguh ïa me ko Jisu. Ko hynmen ko para, ngi la dep ban ïaroh pyndon burom ïa U Blei U Kpa, ïa U Blei U Khun, ïa U Blei U Mynsiem Bakhuid, ïa ka Trinity Bakhuid. Sa shisien pat ha kane ka khyllipmat, to ngin peit ïa U Jisu ba don ryngkat bad ngi ha ka sakramen bakhuid tam ka duwan. U Jisu u dang pynïeit ïa ngi iwei pa iwei ha ki jaka kaba ngi ngi don. To ngin sngewnguh ïa U Jisu na ka bynta kane ka sngi. To ngin sngewnguh ïa U Jisu na ka bynta baroh ki jingaiei ki jingkyrkhu kiba U Jisu u la theh sei ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Sa shisien pat ha kane ka por to ngin plie ïa ka dohnud jong ngi na ka bynta ka bor jong U Jisu. Haba u angel u la pynbna ïa ka jingpun khun jong ka Maria Theisotti, ka Maria Theisotti ka la pdiang bad ka la ong, nga long ka shakri jong U Trai. Ai kan urlong ha nga katkum ka mon jong U Blei. Ko hynmen ko para, to ngin plie ka dohnud jong ngi kumba ka Maria Theisotti ka la plie ïa ka dohnud jong ka na ka bynta ka mon jong U Blei. To ma ngi ruh ngin plie ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ngin plie ïa ka met ka phad jong ngi, ngin plie ïa ka mynsiem jong ngi na ka bynta ka bor jong ka snam jong U Jisu. Ka snam kaba U Jisu u la plie halor u lum Kalbari. Naba ïa ngi la pynim da ka snam jong u, naba ïa ngi ki nongpop la siewspah da ka snam jong U Jisu. Ko hynmen ko para, kane ka khyllipmat to ngin pan map na U Jisu na ka bynta baroh ki lait ki lait jong ngi, ha kaba ma ngi ngi la leh ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Ai ba U Jisu ba la ïap halor ka diengphna un dup pynkhuid ïa ngi, un dup pylaitluid ïa ngi. Ha kane ka por to ngin pan map na U Jisu da ka jingsngewrit, ngin ong ïa U Jisu, ko Jisu, to weng noh ïa U Mynsiem Bymman uba don hapoh jong nga. Na ka Salm 51, ka dkhot kaba 11, ngi ïohi ba u Syiem David u la duwai ha khmat U Blei, u ong, to pyndam noh ïa ki pop, ïa ki lait ki lait jong nga. To weng noh ïa U Mynsiem Bymman uba don hapoh jong nga. Hynrei ko Trai, wat weng ïa U Mynsiem Bakhuid uba don hapoh jong nga. Ai ba U Mynsiem Bakhuid jong me un dup pyndap ïa ngi da ka jingisynei jong me, da ka jingpynshlei ka jong u. Ha kane ka por, ko hynmen ko para, to ngin mane ïa U Jisu naduh ka dohnud, to ngin plie ïa ka bor jong ka dohnud jong ngi na ka bynta ka bor jong ka snam kaba U Jisu u la plie halor u lum Kalbari. To ngin pan map na U Jisu, ba U Jisu un map ïa ki lait ki lait jong ngi. To ngin ong ïa U Jisu, Jisu, to plie ïa ki khmat jong ngi, ngi kwah ban ïohi ïa me. To plie ïa ka dohnud jong ngi, ngi kwah ban ïohsngew, ngi kwah ban ktah ïa me ko Jisu. Ha kane ka por to ngin puson jar jar, ngin khapbrip ki khmat jong ngi, ngim shah pynthut hano hano, hynrei ngin puson tang ryngkat bad U Jisu. Ngin ong ïa U Jisu, Jisu, plie ïa ka dohnud jong ngi, plie ïa ki khmat jong ngi ba ngi ngin lah ban ïohi ïa me, ban ïoh ktah ïa me. Plie khmat jong nga, Trai, kwah ïa U Jisu. Kynjoh pat ban ktah, ban ong ba nga ïeit ïa u. Plie khmat jong nga, ong ba nga ïeit ïa u. Dei shkor jong nga Trai, ïarap ba ngan shah shkor. Khmat jong nga Trai, nga kwah ïa u Jisu. Dei khmat jong nga Trai, nga kwah ïa u Jisu. Ban kynjoh bad ban ktah, ban ong ba nga ïeit ïa u. Dei shkor jong nga Trai, ïarap ba ngan shah shkor. Dei khmat jong nga Trai, nga kwah ïa u Jisu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 Jesus. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 Jesus. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 Jesus. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sa shisien pat ha kane ka por, to ngin kyrpad ïa u Jisu ba un phah ha ngi ïa ka bor jong U Mynsiem Bakhuid jong u. Ba un pyndap ïa ngi da ki thylliej dieng jong U Mynsiem Bakhuid. Ba U Mynsiem Bakhuid un duh ban hiar halor jong ngi uwei pa uwei ha kane ka por. Hashwa ba ma ngi ngin sa ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, ïa ka jingpynshai na ka ktien ka jong U Blei. Ko hynmen ko para, to ngin plie ka dohnud jong ngi na ka bynta ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Ai ba U Mynsiem Bakhuid un duh pynsleh ïa ngi, un duh ai ha ngi ïa kata ka bor ka jingshemphang, ba ma ngi ngin sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei, ba ma ngi ngin im shisha katkum ka mon jong U Jisu, katkum ka mon jong U Blei. To ngin kyrpad ïa U Jisu, kumba u la phah ïa U Mynsiem Bakhuid halor ka Maria Theisotti bad ki apostol ha ka sngi Pentekost, kumjuh ruh un phah ïa U Mynsiem Bakhuid jong u halor jong ngi uwei pa uwei ha kane ka khyllipmat. Ba U Mynsiem Bakhuid un da pyndap ïa ngi da ki soh ki jong u, da ki sak ki phong jong u, da ki jingaiei ki jong u. Un pyndap ïa ngi da ka jingïeit, da ka jingkmen, ka jingsuk, da ka jingshemphang. Un pyndap ïa ngi da baroh ki soh jong u, ba ma ngi ngin dap shi rynïeng da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, ba ma ngi ngin dap da ka jingïeit jong U Mynsiem Bakhuid, ba ma ngi ngin dap da ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid. Wan Mynsiem Bakhuid, wan halor jong ngi. Pyndap da ka jingkhuid ha dohnud jong ngi. Wan Mynsiem Bakhuid, wan halor jong ngi. Pyndap da ka jingkhuid ha dohnud jong ngi. Wan Mynsiem Bakhuid. Kynmaw, wan halor jong ngi. Pyndap da ka jingkhuid halor jong ngi. Wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan Mynsiem Bakhuid wan. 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 Wan, wan Jisu Khrist wan. Wan Jisu Khrist wan. Wan Jisu Khrist wan. Wan, wan Jisu Khrist wan. Wan Jisu Khrist wan. Wan Jisu Khrist wan. Wan, wan Jisu Khrist wan. Wan Jisu Khrist wan. Wan Jisu Khrist wan. Wan, wan Jisu Khrist wan. Wan Jisu Khrist wan. Wan Jisu Khrist wan. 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 Wan, wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan, wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan Mynsiem Bakhuid wan. Wan Mynsiem Bakhuid wan. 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 Haleluya, haleluya, haleluya. A Blei ko kut ngi ïeit ïa me. A Blei ko Mynsiem Bakhuid ngi thrang ïa me. Wan ko Blei, wan ko Trinity Bakhuid halor jong ngi, halor kane ka khyllipmat, halor kane ka jingduwai baroh kawei, halor ka jingkren, halor kane ka jingmane ïa me. Ko Trai ko Blei, wan pynshlei ïa ngi, wan pynkhuid ïa ngi, wan pyllait lut ïa ngi na baroh ka jingeh, na baroh ka jingpap, na baroh ka jingshitom, na baroh ka jingma, na baroh ka jingtieng, na baroh ka jingsngewtieng jong ngi. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba ïeit, wan hiar halor jong ngi, wan pynshlei ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka khyllipmat. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh kine ki khun kiba shim bynta ïa kane ka online Bible Convention. Pynkyntang ïa ka device jong ki, pynkyntang ïa ka channel kaba ngi telecast ïa kane ka jingduwai kyrpang. Lyngba ka jingpeit, lyngba ka jingïashim bynta, lyngba kane ka online channel, ai kine ki khun ki nang ïoh jingïeit, ai ki nang dap da ka jingpynshlei mynta, ai ki nang dap da ka jingkoit jingkhiah mynta, ai ba kin lait na baroh ka jingthut, ai ba kin nang lait na baroh ka jingwit ha ka jingim ka jong ki. A Blei Trai Kynrad, da ka bor ka iktiar jong ka jingkyntang lyngdoh, da ka bor ka iktiar jong ka jingkyrkhu bad ka jingpynshlei halor jong ngi, ngi hukum mynta ïa baroh ka jingsniew kin pet khrat na ka ïing ka sem jong ngi, na ka jylla jong ngi, na ka ri jong ngi, na ka met ka phad jong ngi. Ha ka kyrteng jong U Jisu Nasareth, nga hukum, nga tei, nga dumak bad nga beh ïa baroh ka bor jong u bymman, u ksuid, u khreh, tyrut, ka smer shuar, ka taro, jingsniew, jingsmeh, jingpang, jingshitom, wit kawa baroh kiba khanglad ïa ki khun jong me ban shong ban duwai, kiba khanglad ïa ki khun jong me ban sngewthuh bad shemphang, kaba khanglad ïa ki khun jong me ban peit na kane ka channel, katba nang peit ka wan ka jingtynjuh ha ki bun sien ban peit shawei. Ko Trai, ai baroh kata ka jingtynjuh kin pet mynta na ki, ba kin dup ïoh ban puson jylliew bad ka ktien jong me ha kane ka khyllipmat. Ai ka bor jong ka jingdum, bor jong ka jingthut, bor jong ka jingsniew, bor jong ka jingpynshoi pet khrat ha ka kyrteng jong U Jisu. Ngi tei, ngi dumak bad ngi beh noh ïa baroh jait ki jingsniew, baroh ki jingpang, ki jingshitom. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia. Kyrkhu ko Trai, pynshlei ko Trai. Ai bor, ai bor. Pynkyntang ïa kane ka khyllipmat. Naduh kane ka por haduh ba kut. Ai ka por ka long kaba khuid kaba kyntang. Ai ka atmosphere ha ki ïing ki sem ka long kaba kyntang. Ai ki angel ki riewkhuid ki nang wan hiar halor kane ka ïing ka sem. Ai baroh ka bor jong U Blei ka nang synshar ïa ka kamra ba phi shong. Ai ka bor jong U Blei kan synshar ïa ka ïing ba phi shong. Ai ka bor jong U Blei kan synshar ïa ka mobile phone jong me mynta. Na baroh ka jingthut, na baroh ka jingpynshoi. Ai ka jingïeit U Jisu ka nang synshar ïa phi. Ka bor jong U Mynsiem Bakhuid ka nang synshar ïa phi. Ai ka bor jong U Mynsiem Bakhuid ka nang ka syrngiew ïa phi. Haleluia, haleluia. Da ka jingshemphang, ka jingsngewthuh. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia, haleluia. Pyndap shoi ïa ka dohnud jong ngi. Pyndap shoi ïa ka dohnud jong ngi. Pynshlei ïa ka dohnud jong ngi. Pynshlei ïa ka met ka phad jong ngi mynta. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia. Ko Maria Theisotti, ko Mynsiem Bakhuid, A Blei ko Pa, A Blei ko Khun, ko riewkhuid baroh, ko apostol bakhuid baroh, ko martyr bakhuid baroh, ko riewkhuid jong ka ri India, ko Mother Teresa bakhuid, ko Chavara Kuriakose Elias bakhuid, ko Alphonsa bakhuid, ko Euphrasiamma bakhuid, ko Mariam Thresia bakhuid, ko Joseph Vaz bakhuid, ko Gonzaga bakhuid, wan ïasaid na ka bynta jong ngi. Ko John Paul ba ar bakhuid, wan ïasaid. Ko Paul ba hynriew, duwai ïasaid. Ko John 23 bakhuid, wan ïasaid. Wan baroh ki riewkhuid, wan pynshlei, wan shong sah bad ngi, wan ïasaid na ka bynta jong ngi, wan ïasaid na ka bynta baroh ki khun kiba shim bynta ïa kane ka online Bible Convention. Ai ki nang dap da ka jingaiei katba ki dang sngap ïa ka ktien jong me, Katba ki dang puson ïa ka ktien jong me, ai ka ktien kan nang rung jylliew ha ki khlem shyieng jong ki, ha ki bynta bynta jong ka met ka phad jong ki. Ai kan nang rung jylliew ha ki pyrkhat ka pyrdaiñ jong ki. Ai kan nang pynshlei ïa ka met ka phad jong ki. Ai kan nang pynshlei ïa ka jabieng jong ki. Ai kan nang pynshlei bad pynkoit ïa ki na ka jingpang ka jingshitom. Ai kan nang weng lut noh ïa ka bor jong ka COVID-19 na pdeng jong ngi. Ko Trai Jisu, da ka bor jong me pynsangeh ïa ka jingpur jong ka COVID-19. Ai ba ngin nang ïoh ïa ka jingpynshlei halor ka jingpynshlei. Ai ba ngin nang ïoh pdiang ïa ka jingaiei halor ka jingaiei ban ïaleh ïa kane ka thma ba pyrshah ïa ka COVID-19. Ko Trai, ai bor ïa ngi mynta, pynshlei ïa ngi mynta, kyrkhu ïa baroh ki khun kiba shim bynta ïa kane ka online Bible Convention. Ai kin nang ïoh ïa ka jingaiei ban ïai bteng, ban ïai sngap, ïai puson, ïai duwai haduh ba kut jong kane ka Bible Convention. Ko Trai, kyrkhu kyrdoh ïa ki mynta, pynshlei ïa ki mynta. Ko Maria Theisotti, ïasaid na ka bynta jong ki. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa, ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long na ka bynta kumjuh, mynta bad baroh junom la junom. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para, kane ka long ka sngi kaba kyrkhu, nga kyrmen beit phi baroh phi dang duwai. Bad ngi dang puson mynta ka sngi shaphang ka Maria Theisotti bad U Mynsiem Bakhuid. Nga don ka jingkyrpad barit na phi iwei pa iwei, katba phi dang shong sngap, sei ïa u rosary jong phi, katba nang sngap ïa ka ktien U Trai, duwai ïasaid, duwai ïasaid. Kaba mut phi dei ban leh ar tylli ki kam kajuh ka por. Kawei ka kam, duwai rosary. Lada phim buh ïa ka jingmaïa ter ter, duwai Khublei ko Maria da ka rosary bad phi. Nangta puson ruh ïa ka ktien. Kaba kumno ka Maria Theisotti ka la pdiang ïa ka ktien ha ka jingim jong ka, kumno ka ktien U Trai ka la long doh long snam hapoh jong ka, kumno ka la long ka tabernacle ba ïim jong U Blei, ngi ruh ngi thrang ban long ka tabernacle ba ïim jong U Trai ha kane ka session baroh kawei. Ngi don ryngkat bad ngi Jisu ha ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan. Bad ngi dang duwai jar jar. Ym dei duwai jam, nga la ong duwai jar jar. Phi lehse phi dang, phi dang baroh shi ïing shi sem phi dang ban shong ban sngap ryngkat bad ki khun. Ai ban la pa iwei pa iwei ki dang duwai jar jar. Tang ki rmiang shyntur jong phi ka khih, hynrei ka sur kan ym mih na ka shyntur jong phi. Hynrei ka sur ka dang saba ha ka dohnud jong phi. Nangta ïa ki shkor jong phi bad ka jingmut jong phi, phin aiti ban sngap bad ban puson, ban kjit ïa ka jingaiei jong U Trai kaba dang wan hiar halor jong ngi lyngba kane ka jingïalap ïa ka ktien. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Nga kyrmen beit phi la sngewthuh ïa kaba nga la ong. To nangta ngin sdang ïa ka jingsngap ïa ka ktien U Trai. Ïa ïaroh bad yn pyndonburom man la ka por. Ka burom ha U Kpa, ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. kumjuh mynta barabor junom la junom. Amen. Ïa ngi baroh ba dang pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen khublei ka duwan ba long U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba long ha ka nyngkong kumjuh mynta barabor junom la junom. Amen. Ïa ngi baroh ba dang pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen khublei ka duwan ba long U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba long ha ka nyngkong kumjuh mynta barabor junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, ha kane ka session ngan puson ryngkat bad phi ka bynta jong U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ka Maria Theisotti. Ban puson ïa kane ka bynta, nga khot nga wer ïa phi ban shim ïa ka Gospel jong u Lukas 1. Sngewbha pule, nga pyneh jong phi iwei ka khynnah na ka Gospel jong u Lukas kaba 1, 45, ka jingïaroh, ka jingrwai ïaroh jong ka Maria Theisotti. Pule jam ba baroh kin sngap ïa ka jingrwai ïaroh jong ka Maria Theisotti. Te ka Maria ka la ong, ka dohnud jong nga ka ïaroh pyndon burom ïa U Trai, ka mynsiem jong nga ka shadkmen ha U Blei Nongpynim jong nga. Naba u la kynmaw ïa nga ka shakri barit jong u. Baroh ki pateng bynriew ki ban sa wan kin sa khot ïa nga kaba la kyrkhu. Uba don bor u la leh kiei kiei kiba khraw ha nga, kaba khuid ka kyrteng jong u. U la isynei pateng la pateng ïa kito kiba tieng burom ïa u. U la pyni ïa ka bor bah da ka ksang kti jong u. U la pynkulmar jingmut ïa kiba sarong ha ki jingpyrkhat barit jong ki. U la pynhiar khet ïa kiba khraw bor bad u la kyntiew ïa kiba rit. U la pynkdang ïa kiba thngan da kiei kiei kiba bha bad u la phah noh tylli ïa kiba riewspah. U la bat ïa la ka kular ha ki kpa tymmen jong ngi bad u la ïarap ïa u shakri jong u, u Israel. U la kynmaw ban pyni ïa la ka jingisynei ha u Abraham bad ha ki khun ki ksiew jong u junom. Ko hynmen ko para, kane ka long ka jingrwai ïaroh jong ka Maria Theisotti, ynda ka la dap da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Bad ngi tip ka Maria Theisotti ka la long ka kmie jong U Blei. Ka la pdiang ïa ka saiñdur ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ka. Bad une u bnai ngi dang leh riewblei kyrpang kyrpang ïa ka Maria Theisotti. Bad une u bnai ruh u long u bnai jong U Mynsiem Bakhuid. Namar ha ka 23 tarik ngin rakhe ïa ka sngi burom Pentekost. Mano ba la ïoh pdiang ïa ka Pentekost? Mano ba la ïoh mad ïa ka bor jong ka Pentekost ha ka jingim, ha ka pyrthei? Ngi lah ban ong lehse ka dei ka Maria Theisotti. Ka Maria Theisotti ka la ïoh mad ïa ka Pentekost ha ka jingim ka jong ka. Kaei ka Pentekost? Jingwan hiar jong U Mynsiem Bakhuid da ka bor bah jong u. Ka bor jong U Mynsiem Bakhuid ka la kha syrngiew ïa ka Maria Theisotti. Jingkha syrngiew jong U Mynsiem Bakhuid ka long shisha ka Pentekost na ka bynta jong ngi. Kaba mut ka Maria Theisotti ka la ïoh mad ïa ka bor, ïa ka jingaiei jong ka Pentekost ha ka jingim ka jong ka. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Dei namar kata, ïa kaba la ïoh mad ïa ka Pentekost, ka la ïalam bad ka la kynduh, ka la hikai, ka la kyrshan bad ka la duwai ryngkat bad ki apostol. Ki apostol kim pat tip kaei ka jingmut jong ka Pentekost. Namar balei? U Jisu u la ong, ap ha Jerusalem tad haduh ba phin ïoh pdiang ïa ka bor na bneng. Ki apostol kim pat shemphang kaei kata ka bor. Hynrei ka Maria Theisotti ka la sngewthuh kaei kata ka lada kine ki apostol kim pat ïoh pdiang ïa kane ka bor. Tad haduh ba kin dup ïoh pdiang ïa kane ka bor, kim lah ban long missionary. Kim lah ban long ki apostol, kim lah ban long ki nongïalam, kim lah ban long kum U Jisu. Te ka Maria Theisotti ka la trei shitom ban pynlang lang ïa ki apostol, ban duwai lang bad ki apostol, ban pynshlur ïa ki apostol, ban hikai ïa ki apostol, ban duwai ryngkat bad ki apostol. Namar tang kito kiba ïoh mad ïa ka bor bad ka jingkyrpang bad ka jingkordor jong ka Pentekost, ki lah ban ïathuh ïa kiwei kaei ka Pentekost. Lada ma nga bad ma phi ngim pat sngewthuh bad shemphang kaei ka Pentekost, kaei ka jingkordor jong ka Pentekost ha ka jingim jong ngi, kumno ngi lah ban pynkhreh? Lada ngim pat sngewthuh kaei ka jingkordor jong u Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ngi, kumno ngi lah ban duwai ha u Mynsiem Bakhuid? Kumno ngin ong ïa ngin pynkhreh na ka bynta ka sngi burom Pentekost? Na kata ka daw bun ki khun, wat ïa ki khun Katholik, ngim ju don kata ka mynsiem ban pynkhreh na ka bynta ka Pentekost. Ngim pat don kata ka mynsiem ban duwai na ka bynta u Mynsiem Bakhuid. Ngi te ngi bun kam palat, ngi ong ngi bun kam palat. Lehse ngi ong ngim kynmaw ban duwai, ngi ong kumno ngin lap por? Haba wan u Mynsiem Bakhuid, ka pyrthei ka kylla, ka jingim briew ka la kylla, ka jinglong briew kan kylla, ïa ka jingdonkam jong ngi kan kylla, bad baroh kiba ngi donkam kan sa long ka jong ngi haba u Mynsiem. Hynrei ngi ïaleh shitom ban kar lut ïa kiei kiei baroh na kane ka pyrthei, lait noh u Mynsiem Bakhuid. Ngi ïaleh shitom ban kar lut ïa kiei kiei, ka spah, ka jingkmen, jingsngewbha, ïa ka burom, ïa kiei kiei baroh donkam na ka pyrthei, lait noh u Mynsiem Bakhuid. Hynrei ngim pat sngewthuh, lada ngi ïoh u Mynsiem Bakhuid ngin ïoh lut ïa kiei kiei baroh. Ngim pat shemphang ïa ka jingmut jong ka ktien U Blei haduh mynta ha ka jingim jong ngi. Ngim pat shemphang ïa ka jingmut, ngim ngeit. Ngi pyrkhat kumno, lada nga ïeh noh ïa kane ka kam bad ngan leit duwai, lada nga ïeh noh ïa kane ka kam, nga sdang ban long u briew Blei, ngan ïoh aïu pat? Mano ban pynbiang ïa nga? Mano ban pynpeit ïa ka jingdonkam jong nga? Ngi pat ngi artatien. Te na kata ka daw kam ju don ka jingjia kam bylla ha ka jingim jong ngi. Ngi bun nyngkong ïano ha khmat jong ngi? Ngi bun nyngkong ïano ha ka jingim jong ngi? Ngi bun nyngkong ïa ka pyrthei. Ka gospel mynta ka sngi ka hikai ïa ngi. Lada ngi bud ïa u Jisu, ka pyrthei kan isih ïa ngi. Ka pyrthei kan isih ïa ngi. Ngi pat ngi ong kumno, ngi tieng, lada ka pyrthei ka isih ïa ngi, ngi ong kumno pat? Te ngi pyrshang kumno? Ngi pyrshang katba lah ban pynkmen ïa ka pyrthei da kaba ïehnoh ïa u Mynsiem Bakhuid, da kaba ïehnoh ïa ka jingim bakhuid, da kaba ïehnoh ïa ka bneng. Ngi baroh ngi ïaleh shitom ban pynkmen ïa ka pyrthei. U Jisu u ong, lada phi don bad nga, ka pyrthei kan isih. Ngi bunsien ngi pynsngewbha ïano, ko hynmen ko para? Ngi pynsngewbha ïa ka pyrthei. Ngi pynsngewbha ïa ka doh jong ngi. Ngi pynsngewbha ïa ki paralok jong ngi. Hynrei ka jinghikai ka wan na u Jisu, ka jinghikai ka wan na U Blei, ka jinghikai ka wan na u Mynsiem Bakhuid ka long markompong. Pynsngewbha shuwa ïa u Jisu. Pynsngewbha shuwa ïa U Blei U Kpa. Pynsngewbha shuwa ïa u Mynsiem Bakhuid. Ïaleh shitom ban im bad u Mynsiem Bakhuid. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ka Redemptoris Mater. Ka Redemptoris Mater ba la thoh da u Kpa Bakhuid John Paul ba ar, kaba 47 ka ong, ka Maria Theisotti ka long ka kmie jong iwei pa iwei. Ka Maria Theisotti ka long ka kmie jong ka pyrthei. Ka Maria Theisotti ka la kylla long ka kmie jong ka pyrthei na ka kjat jong ka diengphna bakhuid. Ha ka kjat jong ka diengphna bakhuid, ka Maria Theisotti ka kylla long ka kmie jong ka pyrthei. Shuwa ka diengphna, ka Maria Theisotti ka long ka kmie jong u Jisu. Na ka jinglong kmie jong u Jisu sha ka kmie jong iwei pa iwei ka la urlong ha ka kjat jong ka diengphna bakhuid. Mano ba pynlong ïa ka Maria Theisotti ban long ka kmie jong ka pyrthei, kmie jong nga bad jong phi? Dei ka jingpyrsad bad ka jingai bor jong ka Mynsiem Bakhuid. Ïa ka bor jong ka Pentekost kaba ka Maria Theisotti ka la ïoh mad ha ka sngi, ha ka khyllipmat. U angel U Trai uba la wan hiar halor jong ka. Ha kata ka khyllipmat u Mynsiem Bakhuid la kha syrngiew ïa ka. Ïa ka bor jong ka bahakli tam ka la wan hiar. Ha kata ka khyllipmat ka Maria Theisotti ka sdang ban ïoh ïa ka dur ka dar ban long ka kmie jong ka pyrthei. Na ka jinglong kmie jong u Jisu ka la sdang ban pynwandur ban long ka kmie jong ka pyrthei. Na kata ka daw, ynda u angel U Trai u la pynbna ha ka ïa kane ka khubor babha, bad ka Maria ka la kylli kumno haba u angel Gabriel u la wan sha ka, wat shu tieng, phin sa long ka kmie, phin sa pun khun, bad yn sa khot ïa u Jisu, bad u la long uba khakok, u long uba don burom, u long uba khraw. U mih na ka tnat jong u David, ka Maria Theisotti ka la don ka jingkulmar, ka la don ka jingsngew, sngew artatien hapoh jong ka, ka la artatien. Hynrei u angel Gabriel u ong, peit ko Maria, ïa lade, da ka bor jong phi, da ka bor jong ka jinglong khynnah khyndai, ha ka jingsngewthuh jong phi, da ka jingstad jong phi, phin lah ban pynwandur ïa kane. Peit ïa kaba nga la ong, kaei ka jingmut. Ka Maria ka ong, kumno kane ka lah ban long? Kumno kane ka lah ban long? Ngi ruh ngi kylli, dei ne ym dei? Lada nga duwai, kumno ka lah ban long? Lada nga shaniah tang ïa U Blei, kumno ka lah ban long? Bun na pdeng jong ngi, ngi don kane ka jingkylli ha khmat. Bad u angel U Trai u la ong Maria, Maria, ka lah ban long. Ka lah ban long. Namar balei? Ym dei ki briew ki treikam ha phi. Ym dei ka bor ki briew kin treikam ha phi. Hynrei bor jong u bahakli tam. Bahakli tam. Ka bor jong U Blei kan treikam halor jong phi. Kaei ka bor jong bahakli tam? Kane ka long ka bor jong u Mynsiem Bakhuid. U dei U Blei u Kpa, u Kpa ïa u Mynsiem Bakhuid. Hato ma nga bad ma phi ngi kloi ne em ban shah ïa kane ka bor jong bahakli tam ban treikam ha ka jingim ka jong ngi? Haduh katno ngi thrang, haduh katno ngi ngeit. Ngi donkam ban ngeit. Ngi donkam ban shah ïa kane ka bor jong bahakli tam ban treikam hapoh jong ngi. Haba ka bor jong bahakli tam ka treikam ha ka Maria, ngi la sdang ban ïohi ïa u. Haba u Mynsiem Bakhuid, ka bor jong bahakli tam ka treikam ha ka Maria, kaei kaba ngi ïohi? Ka Maria ka la mareh, ka la ong, mynta naduh ka por ka bor jong u bahakli tam ka sdang ban treikam ha nga, nga sdang ban ïoh ïa ka jingkhot ban long ka kmie jong ka pyrthei. Naduh ka por ba ka la sdang ban kohnguh ïa ka saiñdur ka jong U Blei, ka jinglong jong ka ruh ka la sdang ban kylla. Na ka jinglong khynnah khyndai ha ka Nazareth, ha ka nongkyndong, na ka jinglong nongkyndong, ka Maria Theisotti ka la sdang ban ïoh ïa ka dur ka dar ban long ka kmie jong ka pyrthei. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Dei na kata ka daw ko hynmen ko para, naduh ka por ba ka la ïoh ïa kane ka khubor, ka la mareh sha ri lum Judea. Bad ka ong, ngam dei tang ka kmie jong U Jisu, nga long kmie jong phi ruh, ko Ïoannis Baptis. Nga long kmie jong phi ruh, ko Ïoannis Baptis. Wat lada ka Elizabeth ka la long kam tymmen ban ïa ka, ka la leit ban ong, nga la long kmie jong phi ruh, ko Elizabeth. Nga long ruh kmie jong phi ruh, ko Sakaria. Sakaria u la long tymmen lehse lai sha ka rta jong ka Maria Theisotti. Ka Maria Theisotti ka la don 13 ne 14 ne 15 snem. U Sakaria pat, nga tharai u lah ban don palat 65 snem. Katno sha? Saw sha. Nangta ka Maria ka la leit sha ri lum Judea ban ong, nga long ka kmie jong phi baroh. Balei? Nga ba hapoh jong nga, ha ka poh jong nga ïa u nongpynim. Nga ba halor jong nga ïa ka saiñdur ka jong U Blei. Saiñdur ka jong U Blei. Peit ïa nga, nga long ka dak ka shin jong ka jingkohnguh ïa ka saiñdur ka mon jong U Blei. Kaba uno uno u briew, kano kano ka briew ba sdang ban kohnguh ïa ka saiñdur ka jong U Blei, kin kylla long u pa, kin kylla long ka kmie jong ka jaitbynriew. Ko hynmen ko para, kane ka long ka jingshisha. Mynta phi dei ban kylli ïa lade, phi kiba sngap ïa nga, haduh katno ngi sdang ban kylla long ka kmie jong ka pyrthei? Lehse ki khynnah samla khynnah kiba sngap ïa nga, kumno nga long kmie ngam pat don khun ruh. Ban long ka kmie jong ka pyrthei, ban long u pa jong ka pyrthei, ngin ym donkam ïa ki khun. Peit ïa ki Riniam, peit ïa ki Lyngdoh, phi baroh phi khot ïa ngi father. Phi baroh phi khot ïa ngi father. Balei phi khot ïa ngi father? Ko hynmen ko para, ngi iwei pa iwei ngi dei ban kylla long ka kmie da kaba bud ïa ki dieng ki jat jong ka Maria Theisotti. Ko Maria, ko Maria Theisotti, kumno phi kylla long ka kmie jong ngi? Hikai ïa ngi ruh ban long ka kmie. Don bun ki longkmie longkpa kiba sngap ïa nga. Phi dang tlot ban long ka kmie ki pa jong ki khun ruh. Lehse don ki khun jong phi kiba artatien ban khot ïa phi i pa i mei. Namar ngim pat kohnguh pura ïa ka saiñdur ka jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Ngim pat kohnguh pura ïa ka saiñdur jong U Blei ban pdiang ban im ïa ka bor jong U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ka jong ngi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. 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 Ko hynmen ko para, haba ngi puson shaphang ka Maria Theisotti bad U Mynsiem Bakhuid, phi dei ban thrang bad phi dei ban buh ïa ka jingkylli ha khmat jong phi. Balei U Mynsiem Bakhuid um pat kah surngiew ïa nga haduh mynta ha ka jingim ka jong nga? Ka Maria Theisotti ka la don ka jingaiei haba u angel u la wan sha ka Maria, kumno u angel u la ai khublei ïa ka. Man ka por haba ngi duwai rosary, ngi duwai ïa kane. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei. Shuwa ban wan hiar U Mynsiem Bakhuid, U Blei u la pynshlei ïa ka. Jingaiei ka la don halor jong ka. Nga kyrmen peit, U Mynsiem u la sdang ban treikam halor jong ka, hapoh jong ka, shuwa ka jingpynpaw. Nangno ngin ïoh jingaiei? Kumno ka Maria Theisotti ka la ïoh pdiang jingaiei? Lait noh ïa ka bor jong U Blei, lait noh ïa ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Kaba mut, ka Maria Theisotti ka la long ka khynnah kynthei kaba la dap da ka bor U Mynsiem Bakhuid naduh ka por ka kmie. Na kata ka daw ngi la khot kumno ïa ka? Ka Maria Theisotti ba la pun khlem pop tynrai. Ka Maria Theisotti, Immaculate Conception, ba la pun khlem pop tynrai. Mano ba la pynkyntang bad pynkhuid ïa ka? Ba dei u Mynsiem Bakhuid. Kaba mut haba ngi puson ïa ka bynta jong u Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ka Maria Theisotti, ngi dei ban sdang ban ïohi ïa ka naduh ka kpoh ka kmie. Naduh ka kpoh ka kmie, ka Maria Theisotti ka la don halor jong ka ïa ka bor jong u Mynsiem Bakhuid. Te kaei ka jingmut jong kane ka jingkha surngiew ïa u Mynsiem Bakhuid? Jingkha surngiew kaba mut ïa ka dur jong u Jisu Khrist ka la wan sa ryngkat bad ka. Ngi pule ha ka Exodus, haba ki paid Israel ki la lum lang sawdong jong ka ïing dada jingïakynduh, u lyoh ba rben ba phyrnai ka la tap ïa ka. U lyoh ba rben ba phyrnai la tap ïa ka jaiñ jingïakynduh, jaiñ dada jingïakynduh. Ka don aïu ha ka jaiñ dada jingïakynduh? Ïa ka tabernacle. Tabernacle jong U Blei. Ïa ka synduk jutang. Bad U Blei u la wan shong sah ha ka synduk jutang. U Blei u la wan shong sah ha ka jaiñ dada jingïakynduh hapdeng ki paid Israel. Haba ki don ki thma, haba ki don ki jingkyrduh, haba ki don ki jingpang, haba ki don ki jingshitom, haba don ki jingïapeh jingmut, ki la wan ha khmat ka jaiñ dada jingïakynduh. Bad u Moses u la pan ïa ka jingmut jong U Blei na ka bynta jong ki. Mynta ko hynmen ko para, haba ngi don ka jingeh, haba ngi don ka jingjynjar, haba ngi don klam ha khmat jong ngi, haba ngi don jingpang ha khmat jong ngi, haba ngi don jingsngewsih ha khmat jong ngi, ngi dei ban wan ha khmat kane ka jaiñ dada jingïakynduh. Haba ngi ïakynduh ïa ka Maria Theisotti, ka Maria kan ong, ko khun, ngan ïalam ïa phi sha u khun jong nga. Ngan ïalam ïa phi sha u khun jong nga. Phi kiba kwah ban tip shuh shuh ïa kane ka mat kaba nga kren, ka synduk jutang, phi lah ban peit. Namar nga la dep ai kawei ka jingkren kaba ïadei bad ka synduk jutang. Balei ngi donkam ban burom ïa ka Maria Theisotti? Phi lah ban wad na kane ka channel, ha ka playlist, phin sa lap ïa don kat 7 tylli ki jingkren kaba ïadei bad ka Maria Theisotti, phin sa nang puson. Bad phin sa nang tip kaei ka jingkordor jong ka Maria Theisotti, kumno ka Maria Theisotti ka kylla long ka synduk jutang na ka bynta jong ngi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para, haba ka Maria Theisotti ka la dap da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, ka la leh kumno? Ka la sdang ban ong, ka dohnud jong nga, ka dohnud jong nga ka ïaroh pyndon burom ïa U Trai. Uno uno u briew, kano kano ka briew ba dap da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, kim banse ban pyndon burom ïa U Trai. Lada ma nga bad ma phi ngim nang ban pyndon burom ïa U Trai, kaei ka daw? Balei ngi lehraiñ? Balei ngi tieng? Balei ngi kynñiuh ïa ka met ka phad jong ngi? Namar balei? Ka jingkha surngiew jong U Mynsiem Bakhuid kam pat urlong ha ka jingim ka jong ngi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Nangta ka Maria Theisotti ka ong, ka mynsiem jong nga ka shad kmen ha U Trai. Katno ngut ki khun Khristan ki don kane ka mynsiem ba shad kmen? Katno ngut ki don ka mynsiem ba shad kmen ha U Trai? Lehse ka mynsiem jong ngi ka shad kmen aïu? Haba ngi ïohsngew ïa ka jingrwai na ka YouTube, ki khun samla kin shad kmen haba phi tem ïa ka jingrwai rock na ka YouTube. Lehse ka mynsiem jong phi kan shad kmen. Hynrei haba ngi ïohsngew ïa ka bor jong ka Mynsiem Bakhuid, katno ngut ngi sngew ka mynsiem jong nga ka shad kmen? Haba ngi duwai, katno ngut phi sngew ka mynsiem jong ngi ka shad kmen? Haba ngi rwai, katno ngut ngi sngew ka mynsiem jong ngi ka shad kmen? Balei? Namar ngim pat pynlong ïa u Mynsiem Bakhuid u Trai jong ka jingim jong ngi. Namar ngim pat ïeit ïa u Mynsiem Bakhuid kumba ngi dei ban ïeit ïa u. Ngim pat sdang ban kohnguh ïa u Mynsiem Bakhuid kumba ngi dei ban kohnguh ïa u. Ko hynmen ko para, haba ngi puson ïa ka jingim jong ka Maria Theisotti, haba ngi puson shaphang ka bor jong ka Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ka, ngi barabor, ngi burom, ngi leh burom ïa ka dohnud ba tlem jong ka Maria Theisotti. Ha ka dohnud ba tlem jong ka Maria Theisotti ka don aïu? Ha ka dohnud ba tlem jong ka Maria Theisotti ka don aïu? Ka don ka jingdon jong U Blei U Kpa, jingdon jong U Jisu, jingdon jong U Mynsiem Bakhuid. Ka dohnud ba tlem jong ka Maria Theisotti ka tyrwa ha ngi ïa ka Trinity Bakhuid. Na kata ka daw ka la don ka jingriewblei kyrpang ïa ka dohnud ba tlem jong ka Maria Theisotti. Uno uno u briew, kano ka briew, kano ka briew ba kloi ban aiti pynkyndang ïalade sha ka dohnud ba tlem jong ka Maria Theisotti, ki nang ïoh jingïada na ka. I donkam ban aiti pynkyndang ïa ka pyrthei baroh kawei sha ka dohnud ba tlem jong ka Maria Theisotti. Uno uno u briew u aiti pynkyndang ïalade sha ka dohnud ba tlem jong ka Maria Theisotti, ki nang leh aïu? Ki dang aiti pynkyndang ïalade sha ka Trinity Bakhuid. Namar ka dohnud ba tlem jong ka Maria Theisotti ka kit ïa ka Trinity Bakhuid. Ka don ka jingïeit bad ka jingriewblei ïa ka Trinity Bakhuid. Ka la dei ka por ngi iwei pa iwei ngi pynkyndang ïalade, ngi pynkyndang ïa ki ïing ka sem, pynkyndang ïa ka jylla jong ngi, pynkyndang ïa ka ri jong ngi, pynkyndang ïa ka pyrthei baroh kawei sha ka dohnud ba tlem jong ka Maria. Dei na kata ka daw haba ka Maria Theisotti ka la wan paw sha lai ngut ki khynnah khyndai ha Fatima, ka la kynduh jur ïa ki ba phi dei ban kyrpad ïa U Kpa Bakhuid ba un dup pynkyndang ïa ka pyrthei baroh sha ka dohnud bakhuid tam U Jisu. U John Paul ba ar Bakhuid u la sngewthuh ïa kane bad u la pynkyndang ïa ka Russia sha ka dohnud ba tlem jong ka Maria Theisotti. Bad naduh kata ka por ngi tip ha kano ka dur ka Russia ka la kylla. Na ka jinglong ba shyrkhei, na ka jinglong ba matam, ka Russia ka la sdang ban plie lad ïa U Jisu ban rung ha ki dohnud jong ki briew. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haba ngi sdang ban pynkyndang ïalade sha ka dohnud ba tlem jong ka Maria Theisotti, ka jingim jong ngi ruh kan sdang ban kylla. U bymman um nud shuh ban ktah ïa ngi. Um nud shuh ban pynshoi ïa ngi. Kane ka long ka jingmyntoi haba ngi sdang ban pynkyndang ïalade sha ka dohnud ba tlem jong ka Maria Theisotti. Namar balei? Haba ngi pynkyndang ïalade sha ka dohnud ba tlem jong ka Maria Theisotti, ngi pynkyndang ïalade sha ka Trinity Bakhuid. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Te ko hynmen ko para, ngi donkam ban rung jylliew ïa kane ka jingïadei bad ka dohnud ba tlem jong ka Maria Theisotti bad U Mynsiem Bakhuid. Ngi donkam ban ïeit ïa U Blei kumba ka Maria Theisotti ka la ïeit. Ngi donkam ban ïeit bad shakri ïa U Blei kumba ka Maria Theisotti ka la ïeit bad shakri ïa U Blei. Ngi donkam ban aiti pynkyndang ïalade kumba ka Maria Theisotti ka la aiti pynkyndang ïalade sha U Blei, sha ka saiñdur ka jong U Blei. Bad ka la kylla long ka co-redemptrix. Ka kylla long ka co-redemptrix. Lada U Jisu u long Redeemer, ka Maria Theisotti ka long ka kmie jong ka Redeemer. Lada U Jisu u long Nongsiewspah, ka Maria Theisotti ka long ka kmie jong ka Nongsiewspah. Lada U Jisu Khrist u la ïaleh ban pynim ïa ka pyrthei da ka snam, da ka met, da ka jingïap halor ka diengphna, ka Maria Theisotti ka la ïeng bad u Jisu, ka la ïai ryngkat bad u Jisu, ka la bud ïa ka lynti die manna, ka la ïohi ïa ki khmat jong u Jisu, ka la ïohi ïa ka jingshitom jong u Jisu, ka la ïohi ïa ka snam ba la pleh na ka khrum jong u Jisu, bad ka la ong ïa u khun, khun, ïai shaphrang, ïai shaphrang, nga don ryngkat bad phi. Kum u Abraham, haba U Blei u la ong ïa u Abraham, khie leit sha u lum Moria bad kñia ïa u khun jong me u Isak. Kñia ïa u khun jong me u Isak halor u lum Moria. U Abraham, da ka jingngeit, da ka jingngeit ba shitrhem, u la khreh, la khrum, u la ïalam ïa u khun, u la pynkit ïa u khun ïa ka dieng ïap halor jong u. Dieng ïap ba donkam ban kñia ïa u khun. Dieng ïap ba donkam ban tang ïa u khun. U la pynkit ïa u khun jong u. Ka Maria Theisotti ka la leh kajuh. Ïa u Abraham pat, u la don ka lad ban bujli ïa u khun. Ha ka jaka Isak, U Blei u la ai pat da uwei u khun, khun langbrot. Ïa ka Maria Theisotti, ym don lad ban bujli ïa u khun jong ka. Ym don da uwei pat u khun langbrot ha u lum Kalbari. Lehse ka Maria Theisotti ruh ka la peit sawdong jong ka. Lehse ha ka khyllipmat ka duh. Lehse U Blei un wan ïalam da uwei pat u khun langbrot kumba u la leh ïa u pa tymmen jong nga u Abraham. Hynrei ka Maria ka la sngewthuh, nga hap ban shah, nga hap ban pdiang. Ko Blei, me la bujli ïa u khun Isak da ka u khun langbrot. Hynrei ïa nga pat nga tip, pynum, pynum, pynum pyllait noh ïa nga na kane ka jingsngewsih. Namar balei? U Simeon, u nongïathuhlypa, u la ong ïa ka Maria, haba ka la ïalam ïa u khun sha ka temple. U Simeon u la ong, une u khun un kylla long ka daw jong ka jingpynrem ïa babun ngut. Ko Maria, phi ruh phin ïohmad ïa ka waitlam ba syllut ha ka dohnud. Ka Maria ka la sngewthuh, ym don jaka shuh ïa kum kata ka jingpyrkhat. Ka Maria ka la bat ïa ka kjat jong ka diengphna, ka la peit ïa u khun bad ka la tyrwa ïa lade. Ym dei kumba tyrwa, ym dei kumba tyrwa u Abraham, hynrei ka jingtyrwa bad ka jingaiti jong ka Maria ka la long kaba ïapher na ka rukom ba u Abraham u la tyrwa, u la aiti ïa u Isak sha ka duwai. Ko hynmen ko para, haba ngi puson shaphang ka Maria Theisotti, ngi donkam ban burom shuh shuh. Katba nang sngap shaphang ka Maria Theisotti bad ka jingim jong ka, ngin sa nang roi shuh shuh da ka jingriewblei ïa ka. Lehse don na pdeng jong ngi kiba leh beiñ ïa ka Maria Theisotti. Don bun na pdeng jong ngi bym pat sngewthuh, ba shym pat ïa ka jingkyrduh jong ka Maria Theisotti ha ka jingim jong ki. Ïa phi baroh nga kwah ban ong, dei namar ba phim pat puson ryngkat bad U Blei. Dei namar ba phim shym la kohnguh ïa U Mynsiem Bakhuid uba treikam hapoh jong phi, phi leh beiñ ïa ka Maria Theisotti. Lada phi kohnguh ïa U Mynsiem Bakhuid, phim lah ban pyrkhat da shi khyllipmat ruh kano kano ka jingpyrkhat pyrshah ïa ka Maria Theisotti. Haduh katta kane ka kmie ka la shah shitom. Haduh katne kane ka kmie ka la ïeng ryngkat bad u co-redeemer, co-redemptrix. Ka la don ryngkat bad U Jisu ban pynim ïa ka pyrthei. Co-redemptrix. Ba ïatreilang bad ka jingpynim jong ka pyrthei bad u nongpynim. Ka la ïatreilang bad ka jingpynim jong ka pyrthei bad u nongpynim U Jisu Khrist. Naduh ka por la kha haduh ka por ba u la ïap, ka Maria kam shym la ïehnoh ïa kata ka kamram jong ka. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Lada kylli, kaei ka mission jong ka Maria? Ka mission jong ka Maria ka long ban ïalam ïa u Khun sha u lum Calvary. Kaei ka mission jong ngi ki kmie ki kpa? Ban ïalam jngai ïa ki khun na u lum Calvary sha ka jingsngewbha jong ka pyrthei. Kaei ka mission jong ngi? Kaei ka mission jong phi ki khun samla? Ban ïalam jngai ïa ki para samla jong phi na u lum Calvary sha ka jingsngewbha jong ka pyrthei, sha ka drug, sha ka kiad, sha ka jingsngewbha, sha ka jingbrai, sha ka jingawriang. Em. Ka mission jong ngi ka long tang kawei. Ka mission jong ngi ka long tang kawei. Ïalam ïa ki para samla, ïalam ïa ki para longkpa, ïalam ïa ki para longkmie, ïalam ïa ki para khynnah sha u lum Calvary. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Balei ngi donkam ban ïalam ïa baroh ki khun sha u lum Calvary? Ban dup long ki khun jong U Blei. Ban dup long ki khun jong U Blei, ngim don kawei pat ka lynti. Lait noh ïa ka lynti sha u lum Calvary. Lada phi ïaid kano kano ka lynti lait noh Calvary, ngim don jingpyni. Te kane, don na pdeng jong ngi, ngi kwah ban ïaid lait na ka Calvary? Phi la bakla lynti. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Lada phi shem jingeh ban ïaid ïa kane ka lynti, phai noh sha ka Maria. Kam shym la pynsangeh shiteng lynti. Kam shym la pasiaw ïa u khun khun, wat nym pdiang ïa kane. Hynrei ka la ïai pynshlur. Mynta ngi donkam ïa kum kine ki khun na pdeng jong ngi. Ngi donkam kum kine ki longkmie longkpa ban bud ïa ka nuksa jingim jong ka Maria Theisotti. Kumno ngi lah ban ïoh ïa kane ka nuksa? Kohnguh ïa U Mynsiem Bakhuid. Duwai na ka bynta ka Pentekost. Na ka bynta ka jingpynshlei. Katba nang duna jingpynshlei hapoh jong ngi, ngin sa sdang ban tur ruma. Lada ka duna, lada ka hiar ïa kane ka jingpynshlei jong ka Mynsiem Bakhuid, ngin sa sdang ban tur ruma. Ngin sa bakla lynti. Hato ngi la sdang ban bakla lynti ha ka jingim ka jong ngi? Dei namar ba ngim pat kohnguh ïa u Mynsiem Bakhuid. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Ha ka shithi jong u Paulus Bakhuid, Romans 14 bad 15. Sngewbha pule, ka don ka jingmut kaba jylliew. Iwei na pdeng jong phi, kine, pule ïa kane. Romans, shithi sha ki Rom, 8, 14 bad 15. Pule jam. 14 bad 15. 8, 14 bad 15. Te kumta, ko para bangeit, ngim kynram ei ei na ka doh, bad im katkum ka doh. Lada phi im katkum ka doh, phin ïap. Hynrei lada phi pynïap da u Mynsiem ïa ki kam jong ka doh, phin im. Namar baroh kiba la shah ïalam ha u Mynsiem U Blei ki long ki khun U Blei. Phim shym la pdiang ïa ka mynsiem jinglong mraw kaba pyntieng kylla ïa phi. Hynrei phi la pdiang ïa ka mynsiem jinglong khun, haba phi pyrta, Abba, ko Pa. Ko hynmen ko para, Kaba 14 ka ong, namar baroh kiba shah ïalam da U Mynsiem U Blei ki long ki khun U Blei. Ki long ki khun U Blei. Mano ba long ki khun U Blei? Phi kwah ban long ki khun U Blei? Phi la kwah ban long ki khun U Blei ha ka jingim jong phi? To long kiba kloi ban shah ïalam da U Mynsiem Bakhuid. Lada ngim treh ban shah ïalam da U Mynsiem Bakhuid, ngim lah ban long ki khun U Blei. Bun hapdeng jong ngi ngi ong kumno? We are children of God. Where? Ha kano ka dur ngi long ki khun jong U Blei? Ngim ju duwai ha U Mynsiem Bakhuid. Bun ki khun samla ki la pynkhreh na ka bynta ka sakramen jingpynskhem, naduh kata ka por kim ju kynmaw shuh ïa U Mynsiem Bakhuid. Ngi la dep ki kam. Kumno ngin long ki khun jong U Blei? Ym dei tang ka sakramen jingpynskhem. Man ka por, man ka khyllipmat, ngi dei ban ïaid kumba la ïaid ïa ka Maria Theisotti. Hapoh ka jingïalang jong U Mynsiem Bakhuid ngin sa long ki khun jong U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Haba kylli ïa phi, kaei ka jingkhot jong U Blei ïa ngi? Ban long ki khun jong U Blei. Lada ngi ïoh baptisma, hato nga long khun jong U Blei? Lada long kumta, bun ki khun jong ngi ki la ïoh baptisma, hynrei kim ju im ïa ka jingim katkum ka jingkhot jong U Blei. Ngi ïoh baptisma, hynrei ngim ju pynheh pynsan ïa U Mynsiem Bakhuid da ka sakramen, da ka Eucharist bakhuid, da ka jingduwai, da ka ktien U Blei, da ka jingshah shitom. Kumno ngi lah ban long ki khun jong U Blei? Wat nym tharai namar ba nga la ïoh baptisma nga kylla long ki khun jong U Blei. Nangta ter ter kaba 15 ka ong kumno? Phim shym la ïoh pdiang ïa ka mynsiem jingtieng mraw kaba pyndieng kylla ïa phi. Hynrei phi la pdiang ïa ka mynsiem jinglong khun. Ym dei jinglong mraw, hynrei jinglong khun. Da mano? Da U Mynsiem Bakhuid. Lada phi kwah ban long ki khun ba laitluid, ngi donkam ïa U Mynsiem Bakhuid kum ka Maria Theisotti. Haba U Mynsiem Bakhuid u la kha syrngiew ïa ka Maria Theisotti, ka jingtieng ka la phet na ka. Kam dei shuh khun mraw, hynrei ka long khun ba laitluid. Na kata ka daw, na ka Maria, kaba ka la kha ïa U Jisu, ka la long u khun ba laitluid. Khun ba laitluid, namar ka jingtieng ka la phet noh na ka. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. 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 Ko hynmen ko para, ngi donkam ban long ki khun kiba laitluid. Ngi donkam ban long ki khun kiba don kane ka jingaiei ka bor. Ngi donkam ïa kane ka jingïeit ha ka jingim ka jong ngi. Ko hynmen ko para, haba ngi puson ïa ka jingim jong ka Maria Theisotti, haba ka la long kaba dap da ka bor U Mynsiem Bakhuid, ka la sdang ban sngewthuh bad shemphang ïa ka jingdonkam jong kiwei. Peit, ka la jia aïu ha Kana? Ha ka poi ka appointment ha Kana, haba ka lut noh ïa ka waiñ, ka Maria khlem da ïathuh mano mano, ka la ïohi ïa ka jingeh jong kata ka ïing. Ka la mareh sha u khun bad ong, namar U Mynsiem uba don hapoh jong ka u la pyrsad ïa ka, ko Maria, khie leit sha U Jisu. Tang U Jisu marwei lah ban pyllait ïa kane ka ïing ka sem na ka jinglehrain. Kam myndoi phi mareh sha u nongshet. Kam myndoi ba phin mareh u trai ïing. Kim lah ban leh. Mareh sha u khun jong pha. U Mynsiem uba don hapoh jong ka, ka la pyrsad, u la pyrsad ïa ka Maria ban mareh sha U Jisu ban ong, ko Jisu, kim don waiñ shuh. Haba ngi don ryngkat bad U Mynsiem Bakhuid, haba ngi don ryngkat bad ka Maria Theisotti, kan sa ïohi ïa ka jingdonkam jong ngi. Kaei ka jingdonkam jong ngi mynta? Ngim sngew shngaiñ shuh, ngi sngew tieng. Ka klam ka dang pur kylleng kylleng, ngi tieng, ym don jaka shuh ha hospital. Ïasngew man ka sngi ïa ki jingïap jong ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi. Ym don jaka shuh ha hospital. Wat mynta ruh don ki briew kiba sarong. Don bun ki briew kiba sarong mynta ruh. Ki pyrkhat tang ïa ka jingsngewbha doh. Kim trei shuh ban long ki khun kiba laitluid. Ki dang pyrkhat ïa ka jingsngewbha jong ka pyrthei. Kam myntoi ïa u, ïa u briew, lada u ïoh lut ïa ka pyrthei baroh kawei, nangta sa duh ïa ka mynsiem. Kam myntoi ïa u, ïa u briew, ko hynmen ko para. Kam myntoi ïa u, phi la kar lut ïa ka spah jong ka pyrthei. Don bun ki khun ki ong, ngam don por shuh. Kamai shi kamai, hynrei klet ïa lade ban kamai mynsiem. U Trai u pyrsad ïa ngi ban kamai ïa ka mynsiem. Ngi wan leh aïu, ngi shait ong, naduh hyndai hyndai ngi la wan ban kamai ïa ka hok ka sot. Katno ngut na pdeng jong ngi ngi kamai ïa ka hok ka sot. Kaei ka hok ka sot na ka bynta jong ngi? Ba dei ka spah mynsiem. Ka spah mynsiem. Lada ngim don por ban kamai ïa ka hok ka sot, ka spah mynsiem, lada ka wan ka corona, lada wan ka jingpang corona ha ngi, yn sa rah ïa ngi sha isolation. Ïa ka pisa nga la kynshew, ïa ka bam ka dih kaba nga sngewtynnat, ngim ïoh shuh, ki nai drip. Ïa ki ba ïeit ba thoiñ ngi kwah ban ïohi barabor, ngim ïohi shuh. Kin ym ïohi shuh. Wat ïa ki khmat jong ngi, tang ki plastik ba sop ïa ngi kin ïohi. Tang ka plastik na jngai. Kam myntoi aïu ïa u briew ban kamai, ban ïoh lut ïa ka pyrthei, nangta sa duh ïa ka mynsiem. Ka Maria Theisotti ka wan ong ïa ngi, ka wan pasiaw ïa ngi, to bat ïa ka kti jong ka, ba ngin dup long ki khun kiba laitluid, ba ngin dup long ki khun ba don ka burom, ba ngin dup long ki khun ba lah ban khot laitluid, Abba ko Pa, Abba ko Pa. Ko hynmen ko para, nga kwah ban pule sha phi sha kawei pat ka kti, 17 na ka Rom 8:17. Rom, sha ki Rom 8:17. Kane kaba kongsan, da kane ka kyntien ngan pynkut noh. Lehse ka long kaba jrong, hynrei nga donkam ban kren ïa kane, namar U Mynsiem Bakhuid um ju sangeh, pynsangeh ïa nga haduh ban da pyndep ïa kane ka kyntien. Sngap. Te lada ngi long ki khun. Te lada ngi long ki khun. Ngi long ruh ki nongïoh pateng jong. Ngi long ruh ïa ki nongïoh pateng jong U Blei. Ki ban ïoh pateng lem. Ki ban ïoh pateng lem. Bad U Khrist. Bad U Khrist. Tang ba. Tang ba. Ngi dei. Ngi dei. Ban ïaishah shitom. Ban ïaishah shitom. Lang bad u. Lang bad u. Ban dup shah pyndon burom lang bad u. Ban dup shah pyndon lang bad u. Ar tylli ki kam. Kawei ka bynta ngi long ki khun jong U Blei. Lada ngi long ki khun jong U Blei da U Mynsiem Bakhuid, ngi long nongpateng jong U Blei. Bad ngi long nongpateng lang bad U Jisu Khrist. Kaei ka jingpateng jong U Jisu? Kaei ka jingpateng jong U Jisu? Diengphna, jingshah shitom, jingïap, ka snam ba kordor, ka jingsimbang, ka jingshah ban beiñ. Kane ka dei ka jingpateng jong U Jisu. Ban ïoh ïa kaba pateng kaba U Blei u ai ha ngi, kaei ka pateng jong U Blei? Pyndon burom ïa U Blei. Ngin lah ban pyndon burom lang bad U Blei lada ngi kloi ban pdiang ïa ka pateng jong U Jisu. Mynta ngi don ha khmat jong ngi ïa kane ka pateng la tyrwa ha ngi ha ka Covid. Jingshitom, jingshitom sawdong jong ngi. Jingshitom, jingshitom, jingma, jingtieng, jingsyier, jingkhuslai, jingsngew marwei, jingsngew kynjah sawdong jong ngi. Lada ngi lah ban pdiang ïa kine baroh kumba la ai U Blei ban ïa bynta lang bad ka jingpateng jong U Jisu Khrist, ban ïoh long, ban ïoh pateng lem bad U Jisu Khrist. Kaei ka jingmyntoi? Kaei ka jingmyntoi? Ngin dup shah pyndon burom lang bad U Blei. Balei kine baroh ko hynmen ko para? Ban dup pyndon burom lang ïa ngi bad U Blei. Lada ngim ïaid ïa kane, ngin ym ïoh shuh ban pyndon burom ïa U Blei. Hynrei bun na pdeng jong ngi ngim trei shuh ban ïaid pyndonkam bha ïa kane ka por. Ngi don bun ki dak ki shim, don ki jumai, don ki nemsyniew, don ki pop kaba shyrkhei sawdong jong ngi, don ki klam. Ngi donkam aïu pat ban sngewthuh ïa ka jingkhot jong U Blei? U Jisu la ong ne ïa ki dak ki shin aïu kaban sa jia ha ka por ka duk? Kylla kaba mut, kylla kaba mut. Kohnguh ïa U Mynsiem Bakhuid, bat ïa ka kti jong ka Maria Theisotti, pule, puson ïa ka kti u Blei. Wat lada phim lah ban leit sha ïing mane, shongkop, duwai, pyndep ïa ka jingduwai, pynbha ïa lade, im ïa ka jingim, wat nang khuslai palat ka spah, ka myndoi aïu ïa ki riewspah ki ïap ha ka shi khyllipmat. Haba ïoh Covid ïa ki riewspah, ki dei ban ïehnoh ïa ka spah baroh, nangta leit thiah noh ha isolation. Ventilator, ki dang thrang ïa ka dohnud jong ki, ka thrang na ka bynta shi drop, ar drop oxygen. Haba pahu ïa ka oxygen sawdong jong ngi, ngim kheiñ kordor. Ynda la poi sha ICU, sha ventilator, ngi kheiñ kordor. Ha kylleng kylleng ka ri, ki state, ki jylla bapher bapher ki dang ïakynduh na ka bynta oxygen mynta. Ki don ki High Court ki hukum mynta ïa ka central government ban phah oxygen sha ka state jong ki. Oxygen. Ngi baroh ngi shong, ngi thiah khlem siew na ka bynta ki oxygen. Ko hynmen ko para, pyrkhat kein, kyndit bynriew noh, haduh katno ngi long kita sarong. Kyndit bynriew, kyndit bynriew, ka la jan dei ka por ban phai sha u. Sngewthuh, pdiang ïa ka jingkhot jong nga, pdiang ïa ka jingkhot jong nga kum ka jingïathuhlypa. Kum ka jingïathuhlypa. Ka jingkren kaba wan sha phi mynta ka sngi kum ka jingïathuhlypa. Ngam dei nongïathuhlypa. Hynrei lyngba ka jingpynshlei, U Blei u la pynkam dih halor jong nga ïa kane ka kamram ruh ban long prophet. Kheiñ ïa kane kum ka prophetic voice. Kylla kaba mut. Kylla kaba mut. Kylla kaba mut. Ka jingshitom, ka jingshitom, ka jingshitom sawdong jong ngi. Ka jingïap, ka jingïap, ka jingïap sawdong jong ngi. Kylla kaba mut. Ki jumai, ki klam, ki nemsniew, ki jingjynjar kaba sawdong jong ngi. Sa kaei pat ngi donkam ban kyndit bynriew? Duwai, duwai. U Blei un ïada ïa ngi. U Blei un pynshlei ïa ngi. U Blei un pynim ïa ngi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para, nga pynkut ïa ka jingkren. Nga tip ba ka long kaba jrong. Hynrei U Mynsiem um shah ïa nga ban pynkut kloi. Nga ïohi ki briew ki thiah, hynrei U Mynsiem um shah ïa nga. To ngin long ki khun kiba shaniah ha U Trai. Ngin long ki khun kiba kylla kaba mut. Ngin mane ïa U Jisu mynta shipor. Ngin kyrpad ïa U Jisu ban pynshlei ïa ngi da ka bor jong u. Ngin kyrpad ïa U Jisu ban pynkoit pynkhiah ïa ngi. Ngin kyrpad ïa U Jisu ban tawiar kut ïa ki ïing ki sem jong ngi. Pyrshah ïa baroh ki jingsniew ba ngin dup long kiba seisoh. Lada kane ka jingpang kam kut ruh, lada kane ka jingpang ka pynïap ïa ngi ruh, ngi dei ban don ka jingthrang, ngan ïap bad U Khrist. Ngan poi sha bneng, nga dei ban poi sha bneng. Kumba ong ïa ki lai ngut ki samla shuwa ban bret ïa ki sha ka labat dieng. Ko syiem, ngin mane tang ïa uwei U Blei. Lada U Blei jong ngi um pynim ïa ngi ruh na ka dieng, kam pher ïa ngi. Ngi kloi ban ïap na ka bynta une U Blei. Lada kane ka klam kam kut ruh, lada kane ka klam ka shim noh ïa ka jingim jong ngi ba bun ngut ruh, ngi thikna ngin poi sha bneng. Ngin poi sha bneng. Kane ka dei ban long ka jingangnud jong ngi, jingthrang jong ngi. Ngin nang mane ïa U Jisu mynta. Ngin nang khot kyrpad ïa U Jisu Dem ko siew kito kiba la ha ïing jong phi da ka jingriw. Kot kyrpad ïa u Jisu ban pynshlei, ban pynkyntang ïa ngi iwei pa iwei mynta. Ko Trai Jisu, me long ka spah bneng jong ngi. Me long ka spah jong ka jingim jong ngi. Khlem ma me, kam myntoi ïa ngi ban ïalud ïa ka pyrthei. Khlem ma me, khlem myntoi ban pynim ïa ka pyrthei, pynim ïa ka jingim jong ngi. Khlem ma me, khlem myntoi ban ïada ïa lade na ka jingïap. Namar ngi hap ban ïap ha kawei pat ka sngi. Ngim lah ban ïaid lait na ka jingïap. Lada ngi ïap mynta ka sngi ne lashai ne hadien 50 snem, kam myntoi aïu ïa ngi lada ngi dohnud ïa me, ïa ka spah bneng jong ngi. Ko Jisu, pynshlei ïa ngi mynta da kata ka jingïeit kaba shitrhem na ka bynta jong me. Pynshlei ïa ka met ka phad jong ngi lyngba kane ka jingkhot ïa me da ka jingïeit. Ai ka met ka phad jong ngi ban nang dap da kane ka jingpynshlei. Kumba u mynsiem u la kha syrngiew ïa ka Maria Theisotti naduh khlieh haduh kjat, ïa ka mynsiem, ïa ka dohnud, ïa ka lawei jong ka, ïa ka jingim jong ka baroh kawei. Pynshlei ïa ngi, kha syrngiew ïa ngi da ka jingwan jong me mynta. Ngi dang duwai na la ka ïing ka sem jong ngi. Ngi donkam ïa me ko Jisu. Ngi donkam ïa ka bor jong me ko Jisu. Ngim ju duwai shuh, ko Trai, ïada ïa ngi na ka jingïap. Hynrei ngi duwai, ko Trai, pynkhreh ïa ngi na ka bynta ka jingïap. Pynshlei ïa ngi ba ngin dup long ki khun kiba khuid. Ngin ym tieng shuh haba me don ryngkat bad ngi. Ïano ngin tieng haba me don ha ka liang jong ngi? Ïano ngin tieng haba me don ha ka liang jong ngi? Ko Trai, wan sha ngi, wan sha ngi, wan sha ngi Jisu, wan sha ka met ka phad jong ngi. Hai, man la ki cell ha ka met ka phad jong ngi ka khih da kata ka jingïeit ïa me, da kata ka jingïeit shitrhem ïa me, da kata ka jingthrang ïa me. Ai ka met ka phad jong ngi ka khih na ka bynta jong me mynta. Ai ka jingpynshlei jong me ka nang rung ha ka pyrthei baroh kawei, ha ka jylla jong ngi, ha ka ri jong ngi. Ko Trai, pynshlei ïa ngi, pynshlei ïa ngi. Ngi ïaroh ïa me Jisu. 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 Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, la, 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 la. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia. Ko hynmen ko para, ngi dang pyndon burom ïa U Trai U Blei jong ngi. Ngi dang khot kyrpad ïa U Trai. Bad U Jisu u la wan. U don hapdeng jong phi. Ha ka jaka ba phi don, U Jisu u don mynta bad phi. Namar U Trai u don ha man la ki jaka. U Blei u don ha man la ki jaka. U Blei u don ha ka kamra ba phi shong. U Blei u don ha ka duwan ka dupat jong phi. U Jisu u don ha ka dohnud, ha ka mynsiem jong phi. U dang kyrkhu, u dang sngap. U Trai u dang pasiaw. Kito kiba don ka jingpang syngkai ki dang ïoh jingkoit jingkhiah. Duwai shitrhem da kaba aiti ïa ka jingpang syngkai. Don kiba bun na pdeng jong phi pang budlum, pang syngkai, pang ïa ka shyieng. Lehse ba la kylla ki thied, don bun ki jingbakla, ka jingduna. Lehse pang ïa ka disc jong phi, la slip disc. Aiti ïa kita ki bynta baroh, Jisu un kyrkhu bad pynkoit pynkhiah ïa phi ha kane ka khyllipmat. Rah sa shisien ïa ka kti jong phi da ka jingngeit, duwai sa shisien. Ai ka bor U Trai khnang wan hiar ha ka syngkai jong phi, ha ki budlum jong phi, ha ki disc jong phi, ha ki thied jong phi. Ai un nang kyrkhu bad pynkoit. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu ta ko, Jisu ta ko, Jisu ta pynkoit mynta ïa baroh kita ki khun ba don ka jingpang budlum, jingpang syngkai, jingpang ïa ka thied, jingpang ïa ka shyieng, jingpang ïa ka disc, jingpang ba kylla ïa ka thied jong ki. Ai bor, ai bor, ai bor, ai bor, ai bor. Pynkoit ïa ki mynta. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ngi nang rwai pyndon burom ïa U Jisu ba don ryngkat bad ngi mynta da ka jingkmen. Ngi nang rwai pyndon burom ïa U Jisu. U Trai u Syiem jong ngi. O ngin wan ïaroh ïa U Trai. U Trai u Syiem jong ngi. Ngi baroh. Amen baroh, dei U Trai u Syiem jong ngi. Haleluia. Haleluia. ïaroh ïa U Trai. Dei U Trai u nongpynkoit. Thyrti baroh, shadkmen baroh, dei U Trai u nongpynkoit. Haleluia. Haleluia. Ko Trai Jisu. Haleluia. Pynshlei ïa ngi katba ngi dang duwai pyndon burom ïa me. Plie ïa ka rynïeng shyntur jong ngi. Plie ïa ka dohnud jong ngi. Plie ïa ka ïing ka sem baroh kawei sha ka bor ba maian jong me. Ka bor ba pynkoit. Ka bor kaba pynkhuid ïa ngi. Bor kaba pylaitluid ïa ngi. Bor kaba kyrkhu ïa ngi. Jisu, ngi long ki jong me. Bad ngi kwah ban long ki jong me. Dap da ka bor u Mynsiem Bakhuid. Ai ba ngin nang ai burom ïa me mynta. Ïa ki jingshitom jong ngi, ïa ki jingpang jong ngi, ngi aiti ha me. Ïa ki jingtlot jong ngi, ngi aiti ha me. Ïa ki jingduna jong ngi, ngi aiti ha me. Kum ki martyr, ngi long kiba shlur ko Jisu. Na ka bynta jong me, ngi kloi ban ïap. Na ka bynta ka jingngeit, ngi kloi ban ïap. Na ka bynta ka jingïeit bad ka jingshakri shitrhem ïa me, ngi kloi ban plie ïa ka snam na ka bynta jong ngi. Pynmih na pdeng jong ngi ïa ki martyr kiba shitrhem, ïa ki shakri kiba shitrhem. Pynshlei ko Trai, pynshlei ïa ngi ko Trai. Pynshlei ïa ki khun jong ngi ko Jisu. Pynshlei ïa ki ba heh ba ïeit ba thoiñ jong ngi ko Jisu. Ko Jisu, pylaitluid ïa ngi na ki jingpang baroh. Pylaitluid ïa ngi na ki pop baroh. Ko Maria Theisotti, wan ïai synran ïa ngi. Kumba me la pynlait ïai synran ïa u Jisu sha u lum Kalbari, ïai synran ïa ngi ha kane ka por kaba mynta, ha kane ka por kaba shyrkhei, ha kane ka por kaba mar, ha kane ka por kaba pynding ïa ngi. Ïai synran ïa ki lyngdoh jong ngi. Ïai synran ïa ki bishop jong ngi. Ïai synran ïa ki riewniam jong ngi. Ïai synran ïa kiba pang ba shitom baroh. Ïai synran ïa ki longkmie longkpa. Ïai synran ïa ki khun samla shynrang bad kynthei. Ïai synran ïa ki khynnah khyllung baroh. Ïai synran ïa baroh ki khun jong me ha ka ri jong ngi. Ïai synran, ko Jisu, ko Mynsiem Bakhuid, ko Maria Theisotti, ko Joseph Bakhuid, ko apostol bakhuid baroh, ko martyr bakhuid baroh, ko riewkhuid baroh, ko angel, ko byllien ba ki angel, wan ïai synran ïa ngi ha kane ka khyllipmat. Ai ba ngin nang ïoh jingaiei, ka jingkyrkhu, katba ngi pyndon burom ïa me ko Jisu. Haleluia. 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 Power, power into everyone. Power into the house. Ka bor U Trai ha ki ïing ba phi sah, ha ka kamra phi thiah, ha ka kamra phi shong, ha ka kamra bam jong phi, ha ka phyllaw ïing jong phi, ha man la ka bynta, ha ki kamra ba phi trei, ha ka bor U Trai. Power into your heart, power into your soul, power into your body. Hallelujah, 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 hallelujah. Power, power, bor, bor jong U Blei, bor jong U Mynsiem Bakhuid, bor jong U Jisu, na kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwai. Hallelujah, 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 hallelujah. Jisu, Jesus power, healing power. Bor ba pynkoit ïa ngi, bor ba pyllaitluid ïa ngi, bor kaba kyrkhu ïa ngi. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. haleluia, haleluia, haleluia. Pynkhuid ïa ngi ko Trai. Pynkhuid ïa ngi ko Trai. Kyrkhu ïa ngi ko Trai. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Ko hynmen ko para, ha ka jingjot jar ngin nang mane shuh shuh ïa U Trai. Ngin nang ïai bteng ban mane ïa U Trai. Ngin nang ïai bteng ban ïeit ïa U Trai. Ngin nang ïai bteng ban thrang ïa U Mynsiem Bakhuid. Ngin nang ïai bteng ban burom ïa U Blei U Kpa. Ngin nang ïai bteng ban pyndon burom ïa U Blei U Kpa da ki jingpang, da ki jingshitom. Romans 8:17 ka ong, ngi la ïoh pdiang, ngi long ki khun jong U Blei. Bad ngi don ka bynta ha ka jingpateng jong U Blei, kaba ngi ïoh pdiang lem bad ki pateng jong U Khrist. Bad ka pateng jong U Jisu Khrist ka long ka jingshah shitom, ka jingshah ïap halor ka diengphna. Lyngba ka jingkohnguh ïa U Kpa, lyngba ka jingpdiang ïa ka saiñdur jong U Blei U Kpa, u la pyndon burom ïa U Kpa. Da ka jingim baroh kawei u la pyndon burom ïa U Kpa. Aiti ïa ka jinglong khynnah jong phi. Naduh ka dohnud, duwai phi ki khun baroh kiba don ha kane ka jingduwai mynta. Ko Jisu, nga kwah ban pyndon burom lang bad me. Nga aiti ïa kane ka jingshitom, ngam don klas, ngam ïoh leit skul, ngam ïoh leit mass. Nga pang, nga shitom, nga aiti ïa kine baroh ban pyndon burom ïa me. Phi kiba pang, kiba thiah, ba pang, ba shitom, phi ki khun samla, ka jingangnud jong phi, ka jingshitom jong phi, ka jingsngewsih jong phi, ïa ka jingsngewkut lad jong phi, aiti ha U Jisu kum ka jingshitom jong phi. Kano kano ka jingshitom kaba phi don, aiti bad ong ïa U Jisu, nga pyndon burom lang bad me ko Jisu. Nga pyndon burom ïa U Kpa lem bad me ko Jisu. Nga pyndon burom ïa U Kpa lem bad me ko Jisu. Lem bad me ko Jisu. Lem bad me ko Jisu. Lem bad ka diengphna jong me ko Jisu. Lem bad lum Kalbari ko Jisu. Lem bad ka snam jong me ko Jisu. Nga pyndon burom ïa U Kpa. Phi kiba don ha isolation, phi kiba don ha ka jingïam sngewsih namar ka jingkhlad jong ki ba ïeit ba thoiñ, namar ka jingpang kaba la lap ha ki ïing ki sem jong phi, ong ïa U Jisu, nga pyndon burom lem bad me ko Jisu, lem bad ka jingshah shitom jong me, ïa kane ka corona, ïa kane ka jinglong isolation, ïa kane ka jinglong ventilator, ka ICU. Nga pyndon burom lem bad me ko Trai. Nga pyndon burom lem bad me ko Trai. Nga pang, nga shitom kum u kpa, kum ka kmie. Ha ka met ka phad jong nga nga don bun jait ki jingpang. Nga pyndon burom lem bad me ko Trai. Nga pyndon burom ïa me ko Blei ko Kpa. Pyndon burom ïa U Blei U Kpa. Ryngkat bad ki riewniam, bad ki lyngdoh, bad ki bishop, ryngkat bad ki bahalor, ryngkat bad ki doktor, ki nurse. Phi ki doktor, phi ki nurse, phi don bun ki jingeh. Ong ïa U Trai ha kane ka khyllipmat, lem bad kane ka jingshitom kaba nga ïakynduh, nga pyndon burom lem bad me ko Trai ïa U Blei U Kpa. Jisu, ryngkat bad me, nga pyndon burom ïa U Blei U Kpa da ka met jong nga, da ka sap jong nga, da ka jingim jong nga. Nga pyndon burom ïa me ko Blei ko Kpa. Ryngkat bad baroh ki jingshitom, phi ki longkmie ba armet, pyndon burom ïa U Blei U Kpa. ban leit sha hospital ruh phi don jingtieng. Phi kiba pang jur, pyndon burom ïa U Blei U Kpa da ka jingshitom jong phi. Kane ka dei ka saiñdur jong U Blei. Kane ka dei ka jingkwah jong U Blei. Phi kiba don ki maw ha ki klai bad ka sang, phi kiba shitom ha ka klonsnam, phi kiba don ki cancer, phi kiba don ki ulcer, phi kiba don ki fibroid cancer, phi kiba don ki BP shini, phi kiba don ki jingtlot ka met ka phad, phi kiba don ki jingtyrsai na ki kti ka kjat, phi kiba don ki jingshitom khlieh, phi kiba don ki migraine headache, phi kiba don ki jingtlot ki khmat ki shkor, phi kiba don ki jingshitom ha ki shyntur, phi kiba don ki jingshitom kaba har rukom ha ka met ka phad, ha ka snidoh, phi kiba don ka jingkhuslai ha ki ïing ka sem, phi kiba dei na ki ïing ka sem ba la phra ba la jot, ong ïa U Jisu, da kine baroh nga pyndon burom ïa U Blei U Kpa. Lyngba kane ka jingshitom jong nga, nga pyndon burom ïa U Blei U Kpa. Ai ka bor jong Romans 8:17, ka treikam halor jong ngi mynta. Jisu, Jisu, ai kane ka jingmut jong kane ka ktien ka nang treikam ha ka jingim jong ngi mynta. Ko hynmen ko para, ko hynmen ko para, kyrpad ïa U Trai mynta ba un dup nang pynkhuid ïa ngi, un dup nang pynkhuid ïa ngi. Ha kaba ngi khot kyrpad ïa U Jisu sa shisien ha ka jingim jong ngi, wan sha nga sha ka jingshitom, wan sha nga ko Jisu sha ka jingpang, wan sha nga ko Jisu sha ka jingsngew marwei, jingsngew kynja. Nga don ha isolation, ngam lah ïohi ïa ki kmie ki kpa, nga don sha jngai, ngam ïoh ban wan phai na ka jaka trei. Ngam tip shuh hato ngan ïoh lad ban ïakynduh ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong nga. Ngam tip shuh hadien kane ka klam katno ngut ngin im ha kane ka pyrthei. Ngim tip shuh. Ngi shaniah tylli tyllan ïa me, ba ngi khot kyrpad ïa me, me nang ïarap ïa ngi, kyrkhu ïa ngi, pynkhuid ïa ngi. Wan sha nga ko Jisu. Wan sha kine ki jinglong baroh. Wan sha kine ki jingjynjar baroh. Wan sha kine ki jingpang baroh. Wan sha nga, wan sha nga Trai Jisu. Naduh ka dohnud, wan sha nga ko Trai Jisu. Wan sha nga ko Trai Jisu. Ha ka jinglong jong nga, ha jinglong jong nga, ha ka jinglong jong nga, ha Bun na pdeng jong phi, phi dang ïoh ka jingpynsleh mynta, duwai. Ryngkat bad kane ka jingrwai, duwai. U Trai u dang treikam ha ka jingim jong phi ba bun ngut mynta. Duwai naduh ka dohnud. Kane ka jingrwai kaba pynsleh. Naduh ka dohnud khot ïa U Jisu. Wan sha nga Trai Jisu. Ha ka jingpang jong nga. Ha baroh ki jingpang jong nga, wan sha nga ko Jisu. Ha jingshitom jong Ha ki jingshitom jong nga, wan sha nga ko Jisu. Ha ka jingpang jong nga. Nga pang, nga shitom ko Jisu, wan sha nga. Ha jingshitom jong nga. Wan sha nga. Wan sha nga Trai Jisu. Wan sha nga. ïing jong nga. Ha jingsngewsih jong Nga sngewtylli. Nga sngewsih. Wan sha ka jingtylli jong nga. Wan sha ka jingsngewsih jong nga. Ha jingsngewsih jong nga. Wan sha nga. Wan sha nga Trai Jisu. Wan sha nga. Wan sha nga Trai Jisu. Naduh ka dohnud. Haba nga pan nga pran, haba nga jaw ummat. Kane ka long ka por ba nga jaw ummat. Nga sngew prah, nga sngew jot. Ym don kam ki jam ban leit trei ruh nga tieng. Ngam dap jah, ngam dap dohkha, ngam dap bam. Jisu, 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 ïarap. Jisu, kyrkhu. Jisu, pynkoit. Haba nga shem jingjia ha jingtynjuh jong nga. Wat ha kane ka por ngam peit pang satia ïa ka jingïeit jong me. Ngam ngop jingngop ha ka jingtynjuh. Nga pyndonkam bakla ïa ka internet. Wat haba nga tip ngam don lad shuh ban pla pop, nga shah ïa ka pop ban synshar ïa nga. Jisu, lada nga ïap mynta, ka long kaba shyrkhei ha ka jingim. Pyllait lut ïa nga Jisu na ki pop, na ki jingtynjuh. Wan sha nga Trai Jisu. Haba nga shah kyntang, haba nga shah ban beh, haba nga shah kyntang, haba nga shah ban beh. O Jisu, wan sha nga. Nga sngew ym don mano mano ba sngewthuh. Bun ki briew ki lehbeiñ ïa nga, ki pyndieng ïa nga, ki pynkhuslai ïa nga. U lok jong nga u shad kylla ïa nga. Ka lok jong nga kam ïeit ïa nga. Ki khun kim ju kohnguh ïa nga. Ki marjan ki tharai sniew ïa nga. Nga wan sha me. Nga donkam ïa me. Nga tieng. Nga angnud. Nga khuslai. Dei ma me ma la ong, wat khuslai, wat sngewdiaw. Ngeit ha U Kpa, ngeit ha nga ruh. Ngeit ha U Kpa, ngeit ha nga ruh. Ngeit ha U Kpa, ngeit ha nga ruh. Jisu, ngi aiti ha me ïa ka jingeh, ïa ka jingshitom baroh. Wan sha nga, wan sha nga Trai Jisu. Wan sha nga, wan sha nga Trai Jisu. Wan sha nga, wan sha nga Trai Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Aiti ha U Trai ïa ki jingkyrpad jong phi baroh. Ngeit skhem U Trai la ktah ïa phi. U Trai la pynkhoit ïa phi. U Trai la pyllait lut ïa phi. Bad U Trai un kyrkhu ïa phi ryngkat bad ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti bad ki riewkhuid baroh. Ryngkat bad ka jingïasaid lem jong ki angel baroh. Ngin nang ïoh jingkyrkhu. Ai U Trai un nang kyrkhu ïa ka jylla jong ngi, ïa ki shnong jong ngi. Ai U Trai un nang kyrkhu ïa ka North East India bad ka ri India baroh. Ai un nang pynduh shisyndon ïa ka jingbur jong kane ka jingpang Covid na pdeng jong ngi. Ngin nang deng khohsiew. Ngin nang kyrpad ïa U Trai ban kyrkhu ïa ngi, ban pynshlei ïa ngi. Ai ka snam jong u kan nang wan tuid halor jong ngi. Ai ka Maria Theisotti kan nang ïai synran ïa ngi. Ai u Joseph Bakhuid un nang ïasaid na ka bynta jong ngi. Ai baroh ki riewkhuid ïa kiba ngi leh burom ha ka jylla jong ngi, kin nang ïasaid na ka bynta jong ngi. John Bosco Bakhuid, Francis de Sales Bakhuid, Alphonsa Bakhuid, Mother Teresa Bakhuid, Francis Assisi Bakhuid, Padre Pio Bakhuid, Benedict Bakhuid, Anthony Bakhuid, ïa ki martyr baroh, ïa ki apostol baroh, kin nang ïasaid ha kane ka khyllipmat. Katba ngi dang ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu na ka kti jong U Trai. Ngin nang kyrpad ba ka bor U Trai kan nang treikam halor jong ngi. Ko hynmen ko para, bun ki briew ki la ïoh mad ïa ka jingkoit jingkhiah. San ngut na pdeng jong phi ki la ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah na ka jingpang syngkai. Ar ngut ki la ïoh jingkoit na ka kti jong phi, ha tyrpeng jong phi. 10 ngut ki briew ki la ïoh ka jingïeit kyrpang ïa ka Maria Theisotti. Iwei i briew i dang ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah ha ka liang jong ka krum jong phi. Ar ngut kiba dang ïam da ki ummat. U Trai u dang kner la ka kti halor jong phi bad u kyrkhu. U Jisu u khot u wer ïa ngi iwei pa iwei da kaba ong, nga don ryngkat bad phi, wat nym tieng. 10 ngut ki ïoh mad ïa ka jingdon kyrpang jong U Jisu ha ka jingim jong phi ha kane ka jingmane sakramen. Duwai naduh ka dohnud bad kyrkhu kyrpad shuh shuh ïa ka jingkyrkhu halor jong phi. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shimti ïa ngi, shimti Trai. shimti ha ngi, shimti Trai. Shimti ha ngi, shimti Trai. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana. Khublei, khublei Jisu. Khublei, khublei Jisu. Khublei, khublei Jisu nadohnud. Khublei, khublei Jisu. Khublei, khublei Jisu. Khublei, khublei Jisu nadohnud. Burom bad jingïaroh, burom bad jingïaroh, burom bad jingïaroh nadohnud. Burom bad jingïaroh, burom bad jingïaroh, burom bad jingïaroh nadohnud. Ko hynmen ko para, 2555 ngi don ka jingduwai jingisynei jong U Blei bad ka novena ha ka sngi ba phra. Kito kiba ïohmad ïa ka jingtah jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ha kane ka jingmane sakramen bad kane ka session, phi lah ban buh ha ka comment column, khnang ba kiwei ruh kin ïoh ban ngeit bad duwai shitrhem. Kane ka jingsakhi jong phi ha ka comment column. Mynta phim ïoh shuh ban live chat, hynrei phi lah ban thoh ha ka comment column ba kiwei kin ïohi, kin dup ïoh mynsiem ban duwai shitrhem. Baroh ki jingithuh ka jingïohmad jong phi ka long kaba ïarap, ka long kaba seisoh na ka bynta kiwei.